pynpaw ïa ka jingsngewsih ïa kato ka jingjia, kam dei kaei kaei kaba u phah ma u kum u nongïalam. Hynrei ka don ka jingbitar ka jong ki paidbah haba ki tip lehse ba kita kiba ju don ha syndah bad ki, kiba ïatrei lang bad ki, ki la kylla long pynban ki nongshet kylla. Ka mih na ka jingdom. Te hynrei kam dei kumba ki pyrshang ban kynnoh, khamtam na ka liang jong ka seng NPP, ba ngi pyndonkam bor. Ka jingpyndonkam bor ka dei na ka liang ka jong ki. Kato ka jingjia hapoh Narwan ka dei ka jingbitar jong u paidbah haba u tip ba uta uba ki shaniah, uba ïaid lang shilynter, u dei pynban u nongshet kylla. Ïa kaba nga ngeit uto u nongïalam jong ngi nangto u la pynpaw ïa ka jingsngewsih ba ka jia kum kato. Ka party ka pynrem ïa kiba kum kito ki jingleh, ngim pynshlur lada dei ki paidbah jong ngi ruh ba kin leh kumto, ba kin shim ïa kata ka aiñ ha lade, ba kin leit ban kong maw lane ban pynjot ïa ki ïing ki sem. Bad kato ka dei ka jingmih na ka jingdom ïa kata ka jingshah shet kylla. Kata ka dei ka khubor kaba ngi ïoh jingtip kum ki nongïalam jong ka party. Hynrei kaba dei bad ki jingleh bor jong kine ki party kiba don ha ka bor synshar, ngi don ruh ki jingpynshisha kiba bun, kiba ka party hi kan sa shim ïa ka sienjam kaba eh.